Wat num klet setia ban khot yo Jisu shaga yeng jong pi. Namala da pi klet ban khot yo Jisu shaga yeng jong pi. Ka yeng jong pi kan day ba thli ka yeng ka ba. Kanom la ban yeng hapadeng jong ka jing e. U Jisu udan kata ka jinglong. Kabala da ki briu ki khot yo Jisu u kloy ban le. Tang ma pi ban skau to ka ei ka ba u kwa ka yeng jong pi. Kwa ei ki belong kin jado kin ja pertei u kwa ya ka donot ka ba shisha ka ba wet ni emma ki sngi ki baga jingpang ka tur klemap ya ga no yeng ka pat ka pra jingbam ko ngo ki khon ki kti ni emma ki sngi ki ba ki yeng ki sem jingi ki dana prenga tma ga bajur lada mdan Jisu ga yeng jong pi kan de ga ba e katta gata bat lada pi kwa ban khot Jisu ga yeng jong pi hap ban tip ga ni ga wei bau Jisu u kwa ya ga por jong pi namar ka jing ai por ka ba shau blay kanum le no e shirta ga jing im jong pi